Ka seng Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM, mynta ka sngi ka la ïoh ban pynrung dkhot bad ban pynskhem ruh ïa ki katto katne ngut ki khun samla sha ka HNYM Jaintia Region. Ïa ka jingïalang ha kane ka sngi la pynïaid da u samla Mechan Dkhar, uba long ruh u Secretary ka HNYM Jaintia Region. U Bah Louis Dohtdong, President Rangbah ka HNYM, haba kren ha kane ka sngi u la ong ba ka kamram ki seng bhalang ka long ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Shuh shuh u la bynrap da kaba ong ba kum ki khun samla kiba trei mon sngewbha kin mad shibun ki jingeh. Ki don ruh ki por kum kiba trei na ka bynta ka imlang sahlang kin kynduh mawsiang bad teng teng wat ban shah kem ruh ha ki bor sorkar, hynrei ki dei ban long kiba ïaineh, kiba shlur bad kiba tur shaphrang kum ki shipai ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kiwei pat kiba kren ha kane ka sngi ki kynthup ïa u Tymmen Basan MM Suchiang, u Bah Donald Syiemlieh, Working President Central Body, u Bah Shining Lyngkot, u Bah Wankishwa Mawlong bad u samla Bartis Pajuh, President ka HNYM Jaintia Region. Ki khun samla kiba la pynrung dkhot sha ka HNYM Jaintia Region ki long u Bah Wankishwa Mawlong, u Bah Marcel Romut, u Bah Freddy Lamin, u Bah Filda Sukhlain, u Bah Defender Patwet, u Bah Damio Sayo, u Bah Nichwa Pyrtuh, u Bah Enruki Sukhlain, u Bah Jonishwa Rupon bad u Bah Karbarmi Suyam. Ïa kine ki dkhot ba thymmai la pynthian smai bad pynskhem da u Bah Louis Dohtdong, President Rangbah ka HNYM Central Body. Ngi kwah jong ka seng HNYM ka long ba ngi kwah ïa ki samla ki jong ngi ba kin rung, khamtam kiba la nang la stad, ba kin wan shakhmat ban kit ïa kane ka lyngkor. Balei te ban kit ïa ka lyngkor ïa ka jaitbynriew? Ym dei tang uto uba drop out, uba bun, uba trei seng bhalang dei drop out. Uba la pass graduate, uba ong, lam ïoh kam sorkar, nga leit trei long shakri bad ki company dkhar nga biang beit. Nga leit long shakri bad ki company dkhar biang beit. Namar balei? Ban trei jaitbynriew ym don jingmih. Ngan ïathuh ïa phi. Nga la service ïa ka jaitbynriew naduh u snem 1997 haduh mynta nga dang ïa service ïa ka jaitbynriew. Nga khlem trei kam sorkar, nga don ki khun ki kti. Thik thik U Blei u pynbit pynbiang ïa nga. Phin leit peit hangno hangno phin wad ba u Louis Dohtdong ïa ka kyrteng jong nga, phin ym lap ha kino kino ki company namar ngam ju don kti kum kita ki jait kam jabor. Balei? Ym dei ba nga sngew hok, mo? Hynrei nga kwah ban long ka nuksa kaba bha ïa baroh khoit, khamtam ïa ki dkhot jong ka seng ka jong ngi. Ba kim dei ban ïohi ba, oh, te uwei seng, ani, ba don kali Fortuner, ha? Ba don Brezza, ba don ki kali Rambler. Oh, nga da leit hangtei da ngan ïoh share lang, ngan ïoh thied. Ngam kwah. Kata ka spah pyrthei kam don jingmut na ka bynta jong nga shimet. Ka spah mynsiem jong ka jingïeit kordor ïa la ka jaitbynriew. Haduh no nga buh ïa ka jaitbynriew. Na kata ka daw ngam kwah ei ei ruh em. Ka spah pyrthei ban pyni rongphong, ban ong ba, oh, la wan Bah Louis, ki briew ki pyrkhat ba, oh, la wan President HNYM u wan kali Rambler em. Kam long kumta. Nga kwah ba lada nga wan ma nga, phin ai ïa nga ka jingshaniah ba ma phi phi shaniah ïa nga kum nongïalam jong phi, bad nga nga lah ban shaniah ïa phi na ka bynta ka lawei jong ka jaitbynriew. Nga kwah ban shaniah ïa phi ba 100% phim dei ban shet kylla ïa kane ka juban lad kaba phi la plie mynta ka sngi. Nga kwah ban ïoh ka jingshaniah na phi ba phim dei ban kylla jutang ïa kaei kaba phi la plie mynta ka sngi. Haba phi la kular ban trei ïa ka jaitbynriew, ym dei ban phai dier. Nga la rung jel na ka bynta ki dawa ka jaitbynriew. Ki na ïing ki ong, leit noh meh, ki noh, sa ngi noh. Seng shi seng pat jynjar, ki khun jynjar, ki kmie ki kpa. Ki noh. Teng teng ha itu i jingjynjar dang mih na jel, don mano mano ba wan. Nga sngew kumba la dei hi ba ong nga kohnguh noh i mei i pa. Da la shi bnai ar bnai itu la shong. Itu i jingmut pyrkhat buit dait. Em long. Leit ïakren ïa ki dkhot ka seng. Ai, leit pdiang pdiang shuh. Haba pat weng kumno ïa me, me dang dkhot ka seng, balei me ong pdiang pdiang shuh. Me kan me la jngai ong ma na ïing sha shuh. Em, ta, an wan meeting biang long, ïa ong long. Itu i mynsiem, i jingïeit jaitbynriew, i ktik ba na ïing la shah pynbor bun sien ba sangeh noh. Haduh ka don ka por i kmie ki khun jong nga i ong, phi te peit ki khun ki la heh. Ani, Shiseng shiseng peit da wan pulit ha ïing ki khun jong nga dang 3 snem. Don tu khun nyngkong 13 snem. Ha ka por ba u dang dap 7 snem wan khynra ki pulit 3 baje mynstep dang thiah por tlang. Wan khynra dang ïam ki khun jong nga ha ïing mynsiem katne tang shu ong pulit shatei wa kli. Ki wan pyndik ki khun ki kti ruh. Ban long seng bhalang hap long lang kñia. Shah pyntieng ha ki pulit. Hynrei ka kmie ki khun ka ong ne ka noh ka pa katto da phim ïeh ka seng da bha ba ïeh noh ïa nga. Haduh kata ka wan ka jingtynjuh ka jingim. Da phim ïeh to ka seng, phi la ïeh palat to ka seng, ïeh noh ïa nga, ngan ïa phai na shi ïa bei. Nga ong ka kmie. Ïa phi ruh ngam kwah ban ïeh ka seng, ngam kwah ban ïeh, te ngan leh kumno kein. Lada long ban phiah namar shiteng, shiteng ngan don bad phi, shiteng ngan don bad ka seng da long. Haduh to la shu ïa beit noh mynta. Ta la ïa ki ïa ki biang wan khynra biang pulit mih biang ïa ki issue. Kine ki jingtynjuh ha ka jingim jong ki briew. Ha ka jingim jong nga kum nongïalam. Te nga sngew ba kine ki jingtynjuh kim dei ban long ka daw jong ka jingkhanglad pat ïa ka jingtrei jong ngi ban ïeit ïa ka jaitbynriew. Ban ïeit jaitbynriew ban shu ong, ïeit na shyntur. Oh, nga ruh nga dei seng bhalang de me. Nga ruh dei na kata ka kynhun, nga dei na kata ka kynhun. Katba ban trei ki shu nud, don jingmut.